Ban penpriang ya ka kubor halor ka jing don kam ban ri ban sumar ya ka mei mariang na ka jing jot ba ka jing syak penjulor. Na kaliang ka Society for Action in Community Health. Aka jing trelang ru bat ka Belkuri Upper Primary School. Kalarake ya ka World Environment Day arja ka khandai. Haplau jong ka Belkuri Upper Primary School. Ya kane ka program bala pelong ru halor ka phang pedeng beat air pollution. Lawan bari simenta de ki khena school na ki school ba per jong kane ka than. Hakaba usirdar wan perang siem nongsai sordar kanongpo ilaka ulalong kum kongsan hakajinge don laru uba i makro bit officer katanat forest nanongpo kum usumbut kongsan lembat kiwe kiri urang ba hakane kasngi la samru yaki kusnam sekinong job haka drawing competition bat ka poetry writing competition bat lapun kutpat daga jingthung ding haboro saudong jong ka school bel kuri kajing khot ka jonga hakane kasngi ko pamenta ai pakane ka program kam de tang bangin ne kedu haini yem rekane ka program ka long center ka jingim ka jonga jongpi yak ka bangan i yak ka mei mariang bangin i yak ki jingdon hapo jongka bat hakane ka program tang amla kham dai kublei yak ki bon rangkat bat nga hangni den iba i makro bolong beat officer jongka forest department hanongpo range ibla sundan lang bat nga hakane ka sigi ka menta idon hangni iba terus full mongu bat iba si marwing i bolong ke i editor jongka Riboy News bat ngai kublei kini ki riurong pa ki warkat bat nga banra ya kane kubor seka perthai bawat hasdong Belkuri ngidon ne kata kajingi i kamariang bat kat notam bangan ong ipi kasnong Belkuri galong bron boktam hangi tungdom ke jaka bentung badat hari pikan bat kirut surok jungi kita borok kila duno hari kublei sibun ya kane ga sach ka ba ponra ya kane ga scheme bonra ya kane ga jingmut bonra kane ga challenge ka jingile ya pi ki khna school banonra hakane banonra omdei tang mathung jingthung hari onra lu ka kwat khia bat ken mau ba ngai scam ba ka bible borok nangi di krista ni tep ba ka bible ong ba ublei usania anga bat mapi habu thau yo ubriu udon ya kata capacity ban le ye ban yero yu ban shania ha upat ya kane ka kam hi bor koi ban pet ye ki jingthung jing tep ban pet ye ka mariang ya ka bo thau kade bu shania anga bat api delada kani ka jingit klik kamdan nadu por mengindang let kabamut hadu bangin daheru ngindu no eka dia kani ka por kublei sibun ya ka sach ka jing penya ilenti jongpi bakade kade ka sngi ka sach jing mau ha kani ka snong Belkuri ba kamkut tang hani kamra handai ya ka ban penbena seka perthai ba ki dongri boy bro ya ka bangin penjangam om tang bangin lik thungding kham dalit pechu handai ba ka donut bat ka jingim ka jongap jongpi ban i kenya kamariang kata de ka jing tho ba ka jing thumu ha ka ba thung ding na ma na ka por sa por ngin chu thung ding ngim le khmi na ble ngim pat dot ka jingi to ngin i ya ka bat ha ka de ka stem gomta bangin yo ya ka er pangat ha banga runga de ka snong wat na kalong ka ba dum meneng lane lar sikat no ka noru ha ba bun ki jing thung jing tap ka pentengan ya ka khando ka bangila ban ring ki man sim da ki le er ki ba khoi but hakane ka por kamuta ngamdan sibun hakane ka por ya ka ba ka lomba kane ka program hari ke bangadon bonong laseng ya kane ka World Environment Day house tem khat khandai new puan but laseng ka ka General Assembly jo ka UN hamrei ka ta kalong tang ban sedang hari house tem khat khandai new pusau pat ka parthai por kawai kaya snok tilang ban punondur ya kane ka parthai jingi sesin pat ka bajrangam babaro nangi ngilong conscious ngisutu bakane ka imlang salang ka saudong sakun ka junga jongpi lara klem kiding gesi klem ga jinjangam kale no e ka jindon ka jingi kale no e ga jingyo jingi ka spa ka pho hare ladang im e ya kane ka mer me wo jingi bat kane hi ka ba ai ngi kane hi ka ba ai ka jingim kane hi ka ba ai ka kane hi ka ba ai ka er ka ba khoi tika song hanga pa na pi munta ba dongin yami rang ba ban don ka jingit kli bat kata ladang ini thung ya wei ding kawan ra ka jingit ku bat kum tar ka ne ka long ru ka jingkai ya ke ban sawan bat agane ka por ka manta ka de shisha ka sinjam agane ka sautrik ka manta ka de ka wei ka ku snam ba ka ne ka Riboy district jungi ka dap ap news snam ka de ka badon boktam ba hakane ka singi omde banyo suti hari de ban tai shishu ka kam kenang ba ngin pidi ba Riboy district jungi ka roi ka pa kawan rai ka jingir ku bat ngai ku blei ka sach
ngai kublei kane ke stong balkuri ngai kublei ru ya kane ke school to nang roi nang shakmak haki kam ke jong pi boro but ai ke jimu ju khat jong ni boro bangin tet bah kane ke sautrek kamdei ka bangin ni lek kaman handai kadei ka bangin nang tre susu ban penis ka pathai baka district ka jungi omde tang kayo ya ke district hari ngiyo ru ke jing phang ba ke tet but kum kita ke nong song snong apo joka ngidon ke jing kli banon ra ya ka kot banon ra ya ka riboy jungi berkoi ka bajangam bat ka perthei kan ni banang ni ka stang kan ke jingim te kan ke por ngam don sibon ban kan kini kilong kentien ki bakatuk ni ka bentip yang ab depi lada ka no kodo ka jingpha lada kam stang nanga kan mau ba pinum la ban senya ye ime pa ngim la ban senya kin man ki pra jungi hari kan ne ke jing ki kli ke jong ab jong pi habe ni bothung ding ka de ban sedang sonanga lada ka jingi kan sedang nanga lada ka jingpha kan sedang nanga kan tuit ken sekiwei kata kalau kubor ni sengi kumta tungin penjangam hakan ni sengi kumta ban ai cingkai sega perthei hi berkoi bangi i ya kami ramau gujungi kumtang in tung yu nu ding ban sakhi ya kane ka sengi kum koba kajing sedang gujungi kum bangil ong dadu mene bangin ra khe ka environment de umde tang man sengi hari man ga sengi tene ka sengi kumta hakan ni snong belkuri bat ka school belkuri rengkat don kat kisa bat kino hikai bi jungi bat kita school barok kilon sodong ni ngin sedang dak batung no yu ding bat kum tatater kirang yak chkhman kuble shibun kuble cher lang puan ini hari kicat cerlu rumah sudah sebelum cerlu dah tap cak kendo ya tua alam Along gambar nak